ulok jangan justrat yang ngabangan rem sempel kum kewepat ngapadengi piu nong ben bapin bet sembai babha pakran ye ki ki papin ki wen ya uksoi be yo tiak lengai hapot dono jangan ka film kasi kabel ai kerteng kapap kabadang pen isyat mentah hapok Bijou Cinema Hall Shillong kalong kawai ni film kasi kabel kring bhai ki Paidbah banwan saki ke jing itenat jong kan ke film ki babon ki Paidbah mar sende pej ya ke film ki kore bania chondur lang hakmat jong ke hall rengkat bat ki tengshop ki puron ban pensa jing kan mau bala yo wan saki ya ke film u nong be tengka jong ke film uba bantei saukumi ulai itu baya ke film ondang beteng ban penni hadu ka arpho tarik banai Januari 2000 kumban shu pen kan mau bagi nong sim penta ki bah khmat ki de ki tengshop ki bala pau bah jong jala ki ba kentup yo perlai mitre laipon umiki lengdo u hybrid evansius khar sopra Regina Lamo i Sherlyn Khongwa kubli pi baro hakani ka pon hakani jonga producer jong film kapam ngasim ya hakani kala pan ai kubli ning ko pi ki Paidbah bela de wanan ban pet ya hakani ka film kubli shibun ya ke kersan ka jong pi pat hakani ka poro ngasim pat ya ka alat ka bu ban pentip shoot pi ki Paidbah ki bam pat wan ban pet ya hakani ka film te na kalian ka jongi ban kalian ka team hi bar koi ngila perkhat ban extend yang kani ka film hadu ka arpho tarik jong na Januari te kani ka film ngin pen i ha ka por khat wei shiteng ha ka por arbaje ha ka por sawaje ban ha ka por nyawaje te ka karpat pi ki Paidbah somba ban ai lem ya ka jing kersian yang i nong sna film khang mon ngiru ni la ban ai kam ai jam ya ki khun samla jong kani ka ri ka be i jong i wat apeng kani ka jing kerduk kam kerduk jam jogi khun ki samla ki jongi te na kalian ke jongi hi parok koi ni ai ku ble ya pi ba sa shi sien pan ba wan man sa ki hi dala ki jongi kman ya kani ka film ka pam na mar kani ka film ka pap ka dan shibur ki jing snack ha be de bi ki long kme ki long pa pa kum do ki de ban yat ha ka ti ha ka jing long samla ha ka jing im ka jongi te na kalian ke jonga ngam dan e man kran bon khien na shukar pat re pi wan man ajing kersian ni na mar nadu ka arpho tarik nginum la ban pen isu apa Bijou Cinema pada kene film nginum la ro ban pen i apa YouTube channel ta kada ngi pan ka jing kersian pi yo pi babe no andang ngin pen isu apa Bijou soba wan man saki dala ki joki kman kenang ba pi hi pen yo shibun ki jing sneng ha be de ba kene film kulish hikmat ngakap da jing babe kapap ngale kade kami jing imban yo biar